Blei u la bakla shi katdei eh ba u la thaw shynrang ïa u badeng doh tdong. Ha jingshisha U Blei u la dei ban thaw kynthei ïa u badeng doh tdong, khnang ba un sngewthuh bad un hun ruh ka mynsiem ba balei ki kynthei Khasi ki ai jait, o ki shim jait ïa lade. Bad mynda dei ba u long kynthei te ma u ruh un hun hi ïa kata namar u kwah shi kwah, kwah shi kwah ïa kata ka jait ïa lade. Kata ka daw nga ong ïa phi ba da dei ba u long kynthei te la biang, u la ïoh jait te imat u la hun hi ka mynsiem. Dei ba um ïoh jait ïa lade, ta ka daw ong ïa u ban phah leit shim lok noh na ka Bhoi da ka dkhar ruh ba un ïoh jait ïa lade.